Play pi baro kantame iaki khynnah school jong ka state mclary brokoi. Di shwa bangan pentip but shwa bangan iap gani khubor nganong ap all the very best. Nakabantai ka exam ka ba pi lan deptho. Ka ba de jong ka SSLC. De kermen baro mapi ki bala tho gani exam hakini ki tayo gini ki banai ki bala de kermen dake jing tresh tom jing pi baro shisnem pinyo khet yauso jong ka jing job bat pinyo ya kata ka jingkwa bat ka jingthang ba pin pas rangkat ka jing tresh tom ka jong pi de kermen ba hakati ka si ka mensim jong pi kan kemen hadin ni pilayo I bat pilayo ya kata ka jing tresh tom ka bangi ko ka result mo de sngap ha ye phiru ki kmi ki khpa yo le se ki khon ki jong phi ki le bla ki le train no handin ba ki la dep ya kani ka SSLC exam de page ma phi check ma phi yo le se ma ki don ha ki chaka bom don network de pen page le ma phi ha kani ka sin mo nam ta la ki jong ki khon ban kermen pen e la ka jong ka bokono sip Mekhlia Board of School Education arja arphundri ka mbose SSLC result arja arphundriu kan pynbna mo I'll read first in English so that others people also know or understand. So see, the Mekhlia Board of School Education mbose Tura has officially announced the result date for the Secondary School Leaving Certificates or SSLC examination 2026, date 7th of April 2026, that is Tuesday, time 11 a.m. onwards, and candidates or students can visit this official website, that is www.mbose.in and www.mboseresult.in and also makeresult.nic.in. Okay, so Mekhlia Board of School Education kan pentip bat kan penbenano ya ke result jong di khynnah ba tho ya ka exam metric lani exam class 10 mata usnem kata haka neutrik u April arajar penru kabde asni ba mo kapor kan de khatwei beje shanem de ki students lani ki khynnah school hagju bikni pa ban pe ya ki result jong ki kun jong phi na du kapor khatwei beje shajrong lala ban pe mo but pilaru ban le lung ba ka official website kata kani www.mbose.in www.mboseresult.in ban ka makeresult.nic.in tang don ki weru tang ba tang na ki neru kilala ban yo ya ka result di haba phi mo ban page ya ka result di haban click ka we na pedeng kini ki link search hapo Google search click ka we na pedeng kini ki link ban sa click haka result jong ki SSLC examination ajara phunriu nang ta sa pandap ya roll number sa submit dan sa pen iap ya result jong ki khun jong ki kermen ba ki khun jong phi ken pas ba mentau senang ba shuang pangan bu no ya kani ka jing pen bana ka jonga nong ya phi ki khynnah school le phi ki kni pa baro kermen all the very best nakbanta ka result jong usnem araja arphande leishibon